Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Nongyalam ka Voice of the People Party, East Jente Hills District, Dikhya West, hapo kajingalam uba dami wanhi rembai. Kalapan pao ya kajing persya halor, jong kajingwan ka project na ka company Shri Cement Limited, bantmu ti motion halum serman kabahap hapo ka ilaka Nongkli, East Jente Hills District. Haba ay jingkren na kanyang President uloong bakaseng kapersya ya kanigajingwan ka project di motion halum serman Henry kayay karsyan ru ikipad ba ban penbor ya kasorkar MDA bahkan aipor ya kasorkar MDA bahkan le ban pleno ya kajingti ya udoyong. Pun ya ki press ki media ki be bayadon ha kani kapor ha kabangin ay kani ka khubor lemba jungpi syaki pajba ha kani ka jingedei bat kani ka jingmi jong ka parti ban kren halor kani ka jinglong jingman jong kani ka district ka bai ki jongi ha ka jingedei bat kani ka kamai ka kaji kabangi la syakta ha ki babun kiliang ti kawai na kani ka benta kabangi kum ka parti ngi mi ya ka ban kren ha ka jingedei bat kani ka Shri Cement Limited ya ka ba ka parti lemba i le Dr. Ricky Ije Sengkon ila Shim kum kawai na kabenta ya kaban yakren bat kani ka sorkar India lemba kani ka city ke jongi ha kaba ila dawa ban suspend mardor ya kani ka project ka batmu ban wan hangte hapo daistong hapo ila kanang khle te kum ka parti ngidang yai budin ya kani ka jing persya ka jongi ya kani ka jingwan jong kani ka project namar ngi ba kani ka jingwan jong kani ka project kampen mentoy ya kitraisnong ndai ka penmentoy ya kini kinong hi ki bana barjela ki ba wanra ya kini ki cement company ki ba pher siapo kani ka district ka jongi te kani ka jing ailat jong kani ka sorkar wat hapdeng ka jing mi ki dorbar sinong ki nongsong sinong jong ka ilaka ki riu cement ki seng bahalang ki kanhun ba pher kani ka sorkar ka pene kamkwa ya kaban sengap ya kata ka sur ke jong pajba ba ki persya ya kani ka Shri Cement Limited tinggi i ba kani ka sorkar ka thum da kabor wat hapdeng ba kampat yo ya kini ki kot kisla leni kita ki clearance ki babiang ban sedang ya kani ka project ro hendai yo i ba kani ka don kani ka jingle bor ban pom ya kini ki se ban ot ya kini ki lom ki wa ban sedang ya kani ka project te hendai kani kejingnya lenti ban persya ya ka da ki nongsong chnong jong ka ilaka yui ba kila lek shadu show prime minister jong ka India shaka human right commission shaki wai ki bor ba depek ndai i ba kamdon ka ai kata ka jingmi ki so ki ba ki pajba ki kmi lenti ban pendam no ya kani ka project hendrai ngi penban ba kadon kata ka jinga ailat lani kata ka manipulation haki babun ki benta ya kita ki pajba sakata ka dong kathan wat ya kini ki department ro ti ngim kwa ba kani ka project kan urlong da ka jing ailat ka sorkar ya kini ki hespa lani ya kini ki company ki banabar bakin le business kat bakimon ban penjot ya ka mariang ka jongi namar ba ka jing ngausi ka jongi kum kinong chongchnong jong ka district kalong ba ya uni ujing ya uni mar bo khendau ubangi long try mangi ki nongsong chnong jong kani ka jela ka jongi ngimyo shu bantrai kum bajulong dat late la khum yangi da kita ki ai ki ba pher da ka ba kno bangi penjot ya kamariang te ngikum ki pajba nongsong chnong bat ngikum ka Voice of the People Party na kani ka district ngibu jingli hato ka kham kata kani ka jingti mausun ne ka kham kata kani ka jingti doyong dai ha ka jinglap ka jongi ka jingti mausun ka penjot ya ki lom kiwa ya kamariang kat ba ka jingti doyong ka bangi jutrai barosh kata kam penjot hadu kata-kata oi kadon ka jingta ngimlen ya kata hendrai iskau thu ba ladakani ka cement company ka sorkar ka ailat kumne klempep kini ki jingi tenat kini ki lom ki mariang ki jongi kin jakno bat kan bu jinge yangi kum ki trasnong haba ya ki bar jela la ailat ya ki banle ya kini ki business ban penjot ya kamariang kat bayangi utrari trai muluk bolong nong khayi trari gimyo lacho ya ka ban ban kita kumbajulong tingi kum ka Voice of the People Party halor kini ki artali ki benta ban penduk pendam no
ya kini ki cement company katula biang ladon pra khna tili kala biang re alat no yang ru ki nok trade yong lada ka sorkar kam alat yang i bangin trade yong ngin om alat ya kini ki cement company bakin le mon kumne kumakilong kani kalong khubor ka basai sa sorkar bat lengba kani ka jingdawa ka jongi ni kum ka voice of the people party ngin pelong ya kani ka jing som kalan mongor ka sit in demonstration ha ka arpo tarik nadu shpo baje hadu san baje hangtei hajan mot wo ke nang ba hajan DC office tengi khot ki weri phi ki pai ba banwan sekani ka jing som kalan mongor ka jongi namar ngin sa ai ka ka jing keren ka jing pensai ka ba company ha katei ka jing som kalan mongor ka jongi bat lada ka sarkar kale kuman berkala kam sngap ya kani ka jing kerpat leni ka jing dawa jong ki pai ba bobon ngi kum ka party ngin hab ban le da kawai pat kalenti ban penbor ya ka sarkar bakan le ya kanu ka kam da ka ba dap da ka ba biang ya barolang om bakale arsap kumbale minta alat ikibar jela kat bayang iki itra jela ki knyot ki le da ki babun kita ki ain da ka benta ban pentut ya ka ki ka kamai ka jitrai ka jongi ka blech bon idai bat kani ka jing persya ka jongi mo ya kani ka Sri Cement Limited namar ba kani ka sur ka jong paj ba bat ka jing idai bat kani ka kam dew yong ro ngi mi sikman ban kersan ya ka jing dawa jong kani ka JC MDA ban aipor ka sarkar lai banai bahkan le AA bahkan plino ya kani ka jing ti dew yong tingi ai ka jing kersan ha ka jing ya linti ka jong ki ngiru kum cibenta ban penbor ya ka sarkar ban pli ka jing ti dew yong ngimi sikman na ka benta ha ka ban penbor ya ka sarkar lemba kini ki jing song kelan mongor ka jongi